sngi ba thiang lem kaba jew. Kham jew ne ban ïa une uwei ruh. Khublei ïa phi paralok, ha kane ka por nga kwah ban pyni ïa phi katto katne tylli kine ki soh kiba kham pher. Bad ki don na pdeng jong kine ki soh ki dei kiba shait long bha ha ka jylla jong ngi. Hynrei mynta bun ki la sdang ban duh jait noh bad namar ba kam da don than ka ïew lane ngim da ïa thied than ki briew ha ïew. Ngan shu pyni ïa phi hangne bad ngan sa ot shapoh ruh u long kumno bad kaei ka jingdonkam bad kaei ka jingpher jong ki ngan pyni ïa phi kane ka video. Ba nyngkong eh ngan pyni ïa phi u dei une u soh brap. Une u soh brap lehse phi lah ban peit bha. U don ka jingpher. Lehse tip na pdeng jong phi phi lah shu ïohi ne em. Peit une um da pyllun than hynrei u long lushun na ne ka jaka kaba u snoh kumne. Peit phi lah ban i ba ka rong ka long saw huiñ malu mala ka jyrngam. Da la i. Katno ngut na pdeng jong phi phi lah ïohi. Lehse dang phim pat ju i ngan shu pyni ïa phi shapoh ruh. U ïapher na kiwei ki soh brap. Kiwei ki soh brap shapoh lada phi ot u long rong stem. Hynrei une lada nga pyni ïa phi shapoh u long rong transparent, u long rong lieh kumto. U ïong tong shu ïeng hynrei um don kano kano ka rong ruh shapoh jong une u soh. Peit ngan pyni ïa phi. Kata ruh une dei u soh brap ba la ih bha. Peit phi lah ban ïohi shapoh. Shapoh jong une u soh brap um long rong stem. Kane ka dei ka por ba u la ih bha hynrei u long rong lieh, long rong transparent, u ïong tang une u shu ïeng, u long rong ïong. Bad lada phi bam une u thiang bha. Ka jingmad jong une ruh ka pher bha. U long da kumwei ka jingmad. Peit. Shapoh. Phin i lyngngoh bha ka rong. Lehse phim pat ju ïoh mad. Ka jingsma ruh ka pher, ka jingthiang ruh u thiang bha. Hynrei ka long da kumwei pat ka jingmad. U ïapher bad utu u soh brap ba shait long rong ktieh uba shait don sha ngi shito. Peit phi lah ban ïohi. Haduh ka dur, ka jingwan dur ruh ka pher, long kum klong kumno re. Ka rong, ka long rong saw ni malu mala, peit shapoh u long rong lieh. Bang bha une ka. Don la ka jong ka jingmad, la ka jong ka jingthiang. Mynta ngan pyni ïa phi u soh ïa une uwei pat u soh jew. Ngam tip na pdeng jong phi katno ngut phi lah ïohi ïa une u soh. Lane phi don ha kper jong phi ruh. Lehse la la ki jong ki jaka, la la ka jong ki thaiñ, phi khot la la ki jong ki kyrteng. Nga la pyrshang ban kylli, don kiba ong ki khot u soh Ramat, don kiba ong u soh Jhalia, ne u soh Jowlia. Phi lah ban ïohi hangne u heh bha peit. Ka jingkham ka kti jong nga katne. Phi lah ban mutdur u dik. Phin ïa nujor bad kine kiwei ki soh kiba rit. Peit katno ka jingheh, la lai saw shah tylli. Un sa long une uwei u soh. Une da ka ktien nongwei ngi khot u rough lemon. Scientific name u dei Citrus jambhiri. Te une u soh u shait don sha ka jylla jong ngi ruh. Hynrei mynta u la sdang ban duh jait. Na ka daw ba lehse ngim ïa pyndonkam than lane la wat ki nongrep lada ki kheit ban die sha ïew ruh ki nongthied kim da thied than. Lehse kata ka lah ban dei ka daw ba kim da rep than ba u la sdang ban duh jait hynrei u donkam bha une u soh jew, une u rough lemon. Te la la ki jong ki jaka lehse phi lah ban khot la la ka jong ka kyrteng. Lehse ka thaiñ jong phi phi khot da uwei, phi lah ban khot u, don kiba ong soh Ramat, don kiba ong soh Jowlia. Hynrei u soh Jowlia u kham rit, hynrei une u heh bha. Peit, kine ki dei kita ki original rough lemon kan. Kiba best bha. Te lada nga pyni ïa phi shapoh u long rong stem. Ka jingmad jong u ka long kaba jew, ka jew bha. Hynrei lada bam ruh ka long ka jew bang, ka sngewtynnat bha ban bam. Te ki shyieng ruh ki don kumba 19, 18, 20 tylli ki shyieng shapoh. Te ngan shu pyni ïa phi shapoh jong une u soh. Peit u heh bha u soh. Peit phi lah ban ïohi. Don na pdeng jong phi lehse phi don ïa une u soh ha kper jong phi. Te lada dei ba phi don ïa une u soh ha kper jong phi, phi lah ban comment hapoh bad ai ïa u number jong phi. Namar lada ngi donkam bun ïa une u soh ngi lah ban wan ban thied ban shim na phi. Te une u dei rough lemon, dei uba donkam bha. Khamtam kiba bam kum ban long dawai ruh u don shibun ki jingmyntoi, nang kum u sohjew hi u don shibun bha ka jingmyntoi. Peit ka rukom long jong u soh. Phi lah ban i kitu ki shyieng. U soh stem bha. Bad ka bun um bha ruh. Une u dei u soh ba itynnad bha bad uba best bha lada ngi thung. U don ka jingjew bad ka jingbang ruh kajuh ka por. Kine ki shyieng. Te balei nga pyni ïa phi ïa kine ki soh, namar nga kwah ban pynshlur ïa phi ki nongshong shnong ka jylla jong ngi baroh mo. Lada phi leit sha ïew haba phi i ki soh, kiba rep, ki nongrep jong ngi sha ka thaiñ ka jong ngi, ki nongrep mo napoh nongkyndong jong ngi na ki jaka bapher bapher, haba ki wanrah sha ïew ban die, sngewbha ban thied ïa kine ki soh kiba ki kheit na ki kper, lane ki soh local, ki soh kiba dei na ka thaiñ ka jong ngi. Pynshlur ïa ki da kaba phi thied ïa ki bad pyndonkam ha ïing ha sem jong phi. Namar lada phim thied, kan poi ka por ba kine ki soh kiba kordor kiba don ka jylla jong ngi kin sa duh jait noh. Hynrei lada ngi ïai thied, ngi ïai pyndonkam, ka dang bha shibun bad u dang khuid une u soh ba rep sha ki jaka jong ngi, ba long sha ki khlaw sha ki jaka jong ngi, ban ïa ki soh kiba wan na shabar, kiba ngim tip ki rep kumno, ki ai dawai kumno. Hynrei kine ki soh kiba ngi don, ba ki nongrep ki wanrah na ki nongkyndong, ki local fruits, barabor thied ïa ki namar ki long kiba khuid bad ki long kiba bha, ki lait na kino kino ki dawai bih, dawai chemical. Bad lada phi thied ka pynshlur ruh ïa ki nongrep ba kin nang pynneh ban pynsah. Hynrei lada kim ïaid ïew, kin ong u rep ïa une ruh um ïaid ïew, kin sa pam, kin sa pynduh, sa duh jait noh. Bad lada duh jait kumne ki soh kiba dei, kiba long local, ka dei ka jingduhnong kaba khraw ïa ngi hi ki nongshong shnong. Te kumne u soh, ong ïa phi, ka jingjew jong u ruh ka bang bha. Nga pynshlur ïa phi lada phi i sha ïew sha hat ba die ki nongrep jong ngi, thied beit. Ym da dei ba u rem than haduh katta ruh. Thied beit, ym dei ban ïa itynnad tang ïa ka soh ba wanrah ki dkhar na shabar. Hynrei pynshlur ïa ki nongrep jong ngi. Jew bang. Sa uwei. Dei uwei pat. Une ruh dei rough lemon. Peit, da phi peit ruh kum saw, u long kum soh ñiamtra. Phi lah ban ong dei soh ñiamtra rit, hynrei une ym dei. Peit, u long soh khruh. Kine kiba long soh khruh kumne. Peit, u long soh khruh bha. Bad ki don ha ka bynta ba shadien jong ki, ki don ka bynta kaba at. Ngan shu pyni nuksa ïa phi ba phin ithuh bha. Kum une. Peit. U long pyllun, u long soh khruh soh khram bha kane ka snieh doh jong u. Hynrei ha kane bynta ba hadien i don ine i bynta iba mih kumne. Kane ka dei kawei ka dak jong une u rough lemon, Citrus jambhiri ki ong da ka scientific name. Peit, hangne hadien u don beit ine i bynta iba at kumto. Peit, kumto phin ithuh bha hangne. Te lada phi don kum une u soh, kumba nga la ong, sa comment bad ai number phone jong phi hapoh. Lada ngi donkam ha ka por soh une na bnai ba 11 shaneng, bnai ba 11, bnai ba 12, bnai ba nyngkong, te ngin sa contact ïa phi. Ki long ki soh kiba donkam bha. Ngi dei ban pynshlur ban thung namar ngim ju dei ban pynduh jait ïa ki soh kiba long local ha ka thaiñ jong ngi. Te sa une uwei pat, une ruh u dei rough lemon, phi lah ban ïohi. Une pat u kham pher, lehse u lah dei uba long cross bad kiwei pat ki jait soh, u lah long dur noh kumne, um long original shuh. Te une u long original rough lemon, kum nga ong ïa phi. Une pat u long rough hi, u don hi nadien malu mala, tangba ka rong jong u ka la pher, ka size ruh ka la rit. Te une ruh u jew kumjuh hi. Hynrei une u kham heh, kham bun shyieng, kham bun um. Peit seh. Peit seh ka jingbun um. Te une uwei pat. Ngan shu ot ïa phi. Pyni. Peit une uwei pat shapoh u saw kum soh ñiamtra. Tangba u jew pat, phi bam um thiang ruh une u jew bha. Ngan ot sa une uwei. Peit. U long kumba i kop thiang bha, tangba da phi bam dei ba jew bha une ruh. Hap ngan da mad ïa une. I ba thiang ba kaba jew, kham jew une ban ïa une uwei ruh. Ai soh bathiang phi khynnah. Ni soh brak bathiang. Pynduna jingjaw. Te ha kane ka video nga kwah ban pyni ïa phi kine ki soh kiba kham long pher bad kiba long local. Te nga pynshlur ïa phi ba phi da don ki nongrep kiba die sa thied beit ïa ki. Nai jied tang ki soh kiba wan na shabar na sha dkhar. Hynrei thied beit ki soh local, pynshlur ïa ki nongrep jong ngi. Te khublei shibun na kane ka video tang katne. Khublei kyrkhu ïa phi.